ta ka bas ngukhya halor ka jingthot ka ba kha jung ka boarding badru ka bai David ka jingkistat ka bai boarding ki bobontli ki shnong ki bra na ka than bernihan nakalyang jung MLA bad MDC ka jirang constituency henne ka sngi ka artarek ujliu Kelayalami girang ba shnong ban penya kendu bad ka chairman kom managing director jung tanat MECL ka badan halum jing sha shilong na ka banta ban yakran halor sibun ki jing haka bai David ka boarding kan ka por ban yakendu yai CMD hagu bidai bat ka jing ka ba ki pat ba ki jung ka constituency ka jungi kelai kendu hamtam ha ketigi bonihat area hagu bidai bat ka billing jung ka MECL te den takadau bangyawan ban yo ye ki jing shai na keliang jung i CMD bat ngilayo banikren sani ba hagwidei bat ka billing kabalawan hagne kupor lockdown kaba kipat ba kilaya ut lalenyar namar ba ka jingki upalat jong kata ka bill light te nakaliang jongi kumki nong mikmat UMLA MDC bat ki rangba snong jong ka bonihat area hibaro ki bedon hagne kupor nakamenta banwan ban pensngau halo ka jinge ka jong kipat ba Nilayo ya kajing syai bat ni laya yo kajing pile jungmut bat nakaliang jonga kum MLA bat MDC rengkat bat ki rangba jong ki snong ba fair aga bonihat proper bat bonihat area hibrok wei nilaya penpau syai CMD hagbede bat kajing pajba bat nilaya kentui ba hagbede bat kene ka bill ka ba lakiu daki sau sansha ya ka bill ka ba lajuan ngila karpad ba inhab ban reconsider hagbide bini ka bill te nakaliang jong ila pensngoingi bai long ba hagbide ba kini ki bill imda day ban tension than ban klumar kli henai kin sapa ek inspection de ki engineer ban lej haki tu ki longyeng ki ba ka bill hakajaka ba kan poi tang haki news pa praspa kum ba julong henai kala poi penban daki new pho ja don ki bill la poi hadu silak te la ai ka assurance nakaliang jungi ba insapa ki engineer ban lech saki shnong shik tu ki longyeng ban lech ya ban le ban bu ek inspection ban banyo ban ai ka jing pensai ke tu ko longyeng bat kumju ki rong ba ki badon ki rong ba shnong ba fair badon ha ki shnong hi nakaliang jungi ru ila i namar bangila penpau nama kidon ki longyeng kedon ka longyeng ke badang sau sanbol henrei ka bil ka poi silak tam te nakaliang jungi ila ong ba inhap hiban pa edin takadau sa ong ba inhap ban pa ek inspection ban pet ya ka jingduna ya ke jing bakla kenang ba kinla ban kanum pen klumari ka ba bat kanum pen klumari kitu ki longyeng ke balak kiu palat ya ka bil light te nakaliang jungi ila ahi kata assurance ba din takadau bisa ong ba sabu ek inspection kenang ban pensai yo kadon kano ka jing bakla badat hadu ban layo ketika inspection ki setip ya ka jing shai halo ka kano ka jing bakla ka ba don nakaliang ka MCL department prosi kata kum ki ramba snong mangir kum ki nomik par ilai iba kim judon ki meter reader hoi ka department ka labu ya ki rei kim julek ki susnahi ka bil na yeng lanena dukan sia isupun poi kum to tementa ka sen ka banongkong ki ong ba kilaya pha ki breu nangne na silong iban lechim meter reading takadaw kapoy kata ka bill ka ba he ba lai sau banai season snai kata ka bill ka long sisa ka jing ya ki pai ba nong songnong kamtam stage than jongi ki de ki majority ki de ki nograp te sau san banai kan wan ka bill season poi te ka long ka ba te na ka lem jong i ru ila kular ong ba em nang ne sakhmat manu banai kin sa phai ka bill ka long sisa ka jing khu yang ni pai ba nong songnong bat ka jinglong jingman hibdei bat ka boarding haparo koi nam ta ki jing jing pai ba haparo koi ka constituency tinglai pensio ban pensngo kamtam na kamta ka jing ka ba ki pai ba ki lo kam don ki snong ki ba teng lai singi sau singi ka lep lai tengile pensngo lai pen pau hi CMD ba nakiliang gi iru ila kula hi ban ya le ek bodon kam nang ba ki pai ba kin suk na kamta ka kamtam ki tu ki pai ba ki longyeng ki ba consume ka electricity na kamta ka jing mentoi ka jing suk jong ki kamtam ki tu ki students kamtam kam ke por lockdown ke baki students baro kile ek online class te ngi nakile ju iri la ai assurance ban penbet ban penpha hagbede ke boarding